Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Ngi don ha kane ka jaka ba ngi shu ïeit ïa U Blei. Bad ngi kwah ïa ka ban ïasam ïa ka ktien ka jong u. Ai khublei ïa phi ha ka kyrteng bathiang tam ka jong U Trai Jisu U Nongpynim ka jong ngi. Bad kane ka por nga don ha kane ka jaka, nga sngewskuñ shisha ïa ka ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga skhem ba U Blei un kyrkhu ïa ngi, un kyrkhu ïa phi kiba sngap ha shashkor. Bad ka subject kaba nga kwah ban ïakren bad phi kane ka por kata ka long ka burom baroh sha U Blei. Bad haba nga peit ïa kane ka subject lane nga peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei, nga sngew kum ban ong ba U Blei u kwah burom. Ha ka jingshisha kaba dei hi ruh kaba U Blei un ïoh la ka jong ka burom. Bad kaba dei shisha kaba ngi ngin ai ka burom sha U Blei. Bad baroh ha ka jingim ka jong ngi ngi dei ban ong ka dei ka burom ka jong U Blei. Kata ka dei ha ka jingim ka jong ngi. Ngi tip ba kane kawei ba U Blei u long u nongthaw jong ngi. Bad na kata ka daw ngi kum ki briew teng teng ngi klet ban ai ka burom sha U Blei. Ngim ju ai ka burom sha U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Te na kata ka daw ngi sngewthuh ha kane ka por ba ïa kaei kaei kaba ngi leh, ïa kaei kaei kaba ngi ïoh jingkyrkhu, ngi mad ha ka jingim ka jong ngi, ngi ïashem ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kane sla jong ka pyrthei, baroh ngi dei ban ai beit ka burom sha U Blei. Teng teng ha ka jingim ka jong ngi ngi ju klet ïa kata. Ngi shu shim ha lade ïa la ka jong ka burom. Ngim ju kynmaw ban ai sha U Blei. Ngi kynmaw ki Pharisi, kaei ka jingleh ka jong ki. Ma ki bunsien ki ju ai beit ka burom tang sha lade. Bad ki kwah ka burom na ki briew. Haba ki leit sha ki temple, haba ki leit ha ki ïing jingkhawai kumto, ki ju shong shakhmat shakhmat bad pynat shadem. Khnang ba balei? Ba ki briew kin burom ïa ki. Khnang ba ki kin ïoh ïa la ka jong ka burom, ba kin ïoh ka burom na ki briew. Kata ka jinglong ka jong ki. Hynrei haba nga ïa phai bad nga shaphang kane ka subject ka ktien ka jong U Blei, bad ïa kiei kiei baroh kaba nga sngewthuh ha ka jingim ka jong nga, kata ka long beit ba ngin ai ka burom sha U Blei. Teng teng haba ki briew kin ym lah ban ai ka burom sha U Blei, U Blei u don kata ka jingsngewsih ha ka jingim ka jong u, lane u kwah ba ki briew kin ai ka burom sha u. Lada ngin ïa phai bad nga 2 Petros ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 16, hangto ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi kumne. Ba ha kato ka por ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba U Blei tang na ka bynta kaba un ïoh ïa la ka jong ka burom, u phah kren briew wat ïa ka kada, ka mrad ka bym ju lah ban kren briew. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi hangto. Balei? Namar ba ha kata ka por ka Baibl ka ïathuh ïa ngi bad ka ong ba ki briew ki im kata ka jingim kaba awria. Ki im kata ka jingim ka jingkwah lalot, ka jingim sarong, ka jingim hangkamei. Kim lah ban kyndiah na ka pop ka jingim ka jong ki. Bad ha kaba kum katei ka por u apostol Petros u im, bad ki briew kim ai ïa kata ka burom sha U Blei. Bad na kata ka daw U Blei tang na ka bynta ba un pynpaw ïa la ka jong ka burom, u phah kren briew wat ïa ka kada. Haleluia. Haba nga phai bad nga na ka ktien ka jong U Blei, lada phi peit Mathaios ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 9, hangto kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi. Hangne ka ktien ka jong U Blei ka maham lane ka khang ba ngin khot kpa ïano ïano u briew uba ha khyndew. Kata ka dei kaba ngi ïohi na ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ngi dei ban khot kpa beit ïa U Blei uba ha bneng. Te phi lah ban kylli ha kane ka por, lada nga ong kumta, te balei pat de ngi khot pa, ngi khot papa ïa kiba kha ïa ngi? Tang kawei ka daw kata ka long ba ngi ngin sngewthuh ba ki briew kiba bun ha ka jingim ka jong ki kim kynmaw ïa U Blei. Ki sngew burom palat ïa u briew uba khraw uba tri. Ki mane ïa ki, ki mane ïa u briew. Dei na kata ka daw keiñ kaba U Blei u ong wat khot kpa ïano ïano. Dei namar ba ki briew ki shim kata ka jingmane, ki shim ïa kata ka kata ka burom sha ki briew, ki klet ban ai sha U Blei. Te lada ngi phai bad nga ïa kane shuh shuh na ka ktien ka jong U Blei, lada phi peit Deuteronomi ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 17 tu. Haba ngi pule na ka ktien ka jong U Blei hangne, ka ju long barabor ha ka jingim ka jong u briew. Ynda haba ki la im bha im miat, ki la kamai bha, ki la dap ka spah ka phew, ong ka ktien ka jong U Blei, ki peit noh sha kata ka jinglah ka jong ki. Ki peit sha ki kti la jong ba ka dei ka jinglah ka jong nga, ka dei ka jinglah ka jong ngi, ïa kaba ngin ïoh spah. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong hangtu, to kynmaw ïa U Trai uba U Blei, U Blei keiñ uba ai ïa kata ka spah ka phew, uba ai bor ha ngi ki briew ïa kaba ngin lah ban kamai, ïa kaba ngi lah ïa ka ban trei bha ka kam ka jam, ka business ka jong ngi, lane kano kano kam kaba ngi trei. Ngin ym shim ha lade. Hynrei ai beit ka burom sha U Blei. Ka dei ka jingpynlah ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingkwah ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Phi tip ïa kane kawei, haba phi shitom, phi duwai bad phi ïohkhiah, haba kum kata ka por phi klet ban ai ka burom sha U Blei. Teng teng lada wan ki paralok lane wan ki bahaïing hasem ka jong phi, kin kylli ïa phi, kumno phi long? Phi la kham khlaiñ? Phi jubab, hooid. Bad ita i nongkylli i ong ïa phi, don bok phi la khlaiñ? Bad na ka liang ka jong phi ruh phi ong, hooid, don bok. U nongkylli ruh u ong don bok. Nangta u nongshah kylli ruh u ong don bok. Ki ai ka burom sha ka bok, hynrei ki klet pat de ban ai ka burom sha U Blei. Ka dei ka jingpynkhiah ka jong U Blei. Hynrei ki shaniah ha kata ka bok. Wow, kordit ïa kita kiba shaniah ha ka bok bad ha ka nusip. Kata kaba ngi tip na ka ktien ka jong U Blei. Te na kata ka daw, men ki para ka jong nga U Trai, ïa kaei kaei baroh ha ka jingim ka jong ngi, ïa kaei kaba U Blei u la leh bha, ïa kaei kaba U Blei u la jubab, ai beit ka burom sha u. Ka burom baroh ka dei ka jong U Blei, kam dei ka jong nga, kam dei ka jong no jong no. Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Blei. Bad ka ktien ka jong U Blei, kumba ngi sngewthuh hangne, baroh kaba ngi im ha kane ka sla jingkhyndew, kaba ngi leh ki kti ki kam ki jong ngi, ka dei beit ka burom ka jong U Blei. Haba phi pat ei ei, wat klet ban ai ka burom sha U Blei, ba baroh ka dei ka burom ka jong u, ba ma u u dei ban ïoh lut ïa ka burom na ngi ki bangeit. Haleluya. Te ngeit skhem ba U Blei u kyrkhu ïa nga bad ïa phi ha kane ka khyllipmat ba kum kane ka por, ba phi sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei, ba nangne shakhmat ngin long ki briew kiba husiar lane kiba tip, kiba phai sha U Blei keiñ, ban ai beit ka burom sha U Blei. Lada ngi leh ei ei, lada ngi leh kano kano kam, ai beit sha u keiñ ba u long u nongthaw, bad u long u nongpynim, u long keiñ uta u nongïarap ïa ngi ha ki bynta baroh jong ka jingim. Blei un kyrkhu ïa phi, phi ïohsngew ïa kane ka por na ka ktien ka jong U Blei, ba phin nang ban ai ka burom sha U Blei. Haleluya. Teng teng ngan pynkynmaw ïa phi sa kane kawei. Teng teng ha ka jingim ka jong ngi, ngi klet ban ai ka burom sha U Blei. Balei? Dei namar ba ha ka jingim ka jong ngi, bunsien ngi sngew khlaiñ, ngi sngew ba kata ka bor ka jong ngi ka dap ka biang, ngi dap ka spah ka phew, ngi dap ka jingdon ka jingem, ngi dap lut nadong shadong haba ngi phai sha ïing sha sem, haba ngi phai ka jingkoit jingkhiah, haba ngi phai sawdong ka jingim ka jong ngi sngew ka biang lut. Te na kata ka daw, bunsien ha ka jingim kaba kum kata ngim kynmaw ïa U Blei. Hynrei lada ngi bha lane lada ngi sniew lane lada ngi long kumno kumno, dei beit ban ai ka burom sha U Blei. Dei ban kynmaw beit ba U Blei u ai ïa ngi ïa kane, bad U Blei u ïalam ïa ngi ïa kaba ha ka jingim ka jong ngi, kaba man la ka sngi la ka long ha kano kano ka condition ka jingim ka jong ngi. Kata ka dei kaba U Blei u kwah ïa ngi. Nangta ka burom ka jong U Blei, U Blei un kyrkhu ïa ngi lang ha kane ka por. To ngin leit lang ha ka jingduwai. Trai Jisu bakhuid, nga duwai khmat jong me ko Pa baieit kane ka por. Ngi don hangne ko Trai Jisu, ngi sngew ïa me ko Trai ba me ko Pa bakordor, me hikai ktien ka jong me A Blei bakordor hapdeng jong ngi, ba ngi ngin nang ban ai ka burom tang sha me ko Trai. Namar me long uba dei hok ban ïoh lut ka burom na ngi keiñ. Haleluya. Ym don da kiwei pat ki blei ba ngin ai lait nalor jong me ko Trai Jisu bakordor. Trai Jisu bakordor, hikai namar kata ïa ngi ba ngi ngin tip ba me long uba khraw, ba me dei ban ïoh ka burom. Nangta ka burom ka jong me ko Trai Jisu bakordor ngi sngew ïa kane ka por. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen.